Federation of Khasi Janja and Garo People, hane kasngi kale kando Chief Executive Member ka KHADC, uba penyat sing CM, banyak keran halor ke jingdan kam ban penklan ki an ki dorbar shnong, bante lakam ke jingwan rung kerthep ki barjala hapo ki shnong ki thau. U President ke FKGGP uba dandi khongsit, ulong badang shan ke Executive Committee ke KHADC, kala menjur ban penklan ki an dorbar shnong, bat nakal yang kaseng kala kershan ke nikarai, namar kala de kapor ban perking ke jingwan buhai shnong ki barjala haman laki shnong. Kaseng ke kershan bat kanya trelang bat ke KHADC naka benta ban penklan ki an jong ki dorbar shnong, ban perking ke jingrung jingmi ki barjala sya uput usam jong ki shnong. Kaseng kala pensengau sya usi yam halor ki teki senjam, baka KHADC gadon kam ban shim ban penklan ki an ki dorbar shnong, ban perking ki breu bawan na barjala, ban buhai shnong, namar ki don katu katne ki barjala ki balaya ru ban thabwot, tang katu kane sngi baki wan buhai shnong. Nakaliang jong ka seng ya ki yau si am kumju ya ki em jong ka KHDC ka ba mai manta kalong halor ka benta ka bangi I ba kadung ka jing lingba kilak patrai khbor ba nakaliang jong ka ne ka isi ka manta jong ka KHDC kidong ka jing tmu ban pen klan ya kita ki an jing ba ki da bosnong ban te lakam ya ki jing wan jong ki beri ka banabar syaken ki snong ki tha ko jongi tengah semua bakal di kamera jangan peseng bangin wan banyak kendu ya ki yo CM kumju ya ki EM jangan ka isi banyak di pensai kendian namang I ba hoi lada nginya kran manta lada kadu ka jing tbu ba manra ka ai man te lakam namanta ka jing pha jong gari ba jagari wa thangi dong kam hi banyak kersan ba ban aji kersan dina kaleng ka seng hani ka por nila yo pensgo ling ba CM ba ki EM jong ki ye kita ka jing tbu ko jong ki makinya syahman halor bantek lakam yang jingwan bahai snong jong ki brio dakawi ki jala sene ki jala jongi ti namang nisko ba beli ni simkhai kan ni namar ni tip ba lada kum ka jat ben rio ni lasa ban defeat ha ka ni sha ban defeat politically kemba ok kinawe te kamut ka kadi ki jingma ka ba ap yang itu jat ben rio namar hadu mentam padan kata ka an ka baklan bantek lakam ya ki beri bawan ba nama ka jing skau khya ka jing kalong ba hadu mentaman ne teng ki beri bedawan tang sisni asni sitio artiau sibnai arbanai kya yo benrung pok ka thop ha ka thop jong ka dika electoral mo ya ka pa kinyo etakala ben jit ke nomik man kom bagi imentai po is kasil sete ki don komba south centrally ki constituency ka ba la ima ba yang ikum ka jait ben rio nama beliu ki labun pala ki beri jait ben rio ki bayadon mata kan jit ya ki nomik man ki jongi dina takadaw hi kalong bangi sokya bangi ngit scam bala lara dei sisa kata kam jing simkhya jong ka desconsel nama kisnong ki thau ki hap ka jing pet ki jong ki dengan ngit scam ba kanyada sibu yang igum gajat ben rio di takadaw ong bang kalong nilong concern ba lara ngi sha defeat politically de kamot kelakot yang ini nama numdan syu kita ki nomi khamat ki jong ki menurut ban kran namta ka bha kamet jong ki pardo prasna mo jongi nen ta ka bha kamet jong jat ben rio nama beliu yaki la penjawapan dakwe ki jat ben rio de sakabar ngi ong politically lang economically ladang sya defeat ha ka yok ka kon kum jat ben rio ru kadang gejingma de takada ngi kran bakum na kaleng kaseng naru bala seng ya kaseng hi ka simkhia habadi bakaleng kani ka jing issue tring license jong ka joki diskonsel paper ni ke jala ka jongi de kumju mentar ngi ban beng ya CM ba da kalong kumum no om de ban ala shu ban issue ya tring license baki pathamai ya ki we ki jat ben rio pada war namar beliu kan ni ka defeat ya kata ka spirit jong ni ka KCC ba kumju ya ka ni ka trade by non tribal acts mo de ta ka da hi ngi kentu beng ngu namar ba bun man ta ki khna khasi ki jongi ki ba kim khmi anti shu akam sarkar re kidang ya dan kidang wat lat kum ban seng ikam lo jong re bun sien hi ngi I ba kisah ban remno ha ka jing tmu ko jong ki dei nak daw ba kini ki bri bawan nabar de ki yosuk ya ka tring lasen ko jong ki kamot ki bri ko jong ni ki khna sama jong ki namla ban compete bat ki di kumju ru ikran sepang ka ni ka social mo ke imlang salang kum bangi pej manta hamal lak snong ki thau ngi ba bun ki khna samla jong ki la ngam ha ka jing sni jong utrox tiga ong ni kentu ya ka KHDC ba lingba ka bor ka jong ka kan ong ki rang masno bakin sna ki an ki kanun ki papaka balak mante lakam ki khun samla ka jongi ka jingrung jingmi patha ki wei ki brio na wei na ka wei jaka na thrai kani ru kanya rap hi de ta ka de halor ki likely ki norem ni wan banyak kendu
ya UCM bat kunju KM juga THDC i long yin ki long ki baklan kebun kasnong ka thau ka long baklan dei de lada ka don ka an ka baklan haman la kasnong ki thau ki jongi de kemut ya ka kata ka ngi ku ngajak meri win klan kan de ka jengbut bangi ai ka long ban nakaleng juga THDC ka de ban wat kita kila nanti kat kum ka bor jong ka bala kum mo kat kum ka British Nature Constitution of India bakum nu bakini kita bakum nu ban regulate ikrang basno hadu kabadi baki paperworks bat kibun KKA kapa ngila ai ka suggestion syaka KHDC bat ki kila snap hi yang iru bat makiru kidan la kajong kita kijing temu kijing mut jong kajong ki bat yang kata draft kita omba dakila adam kin sa ai yang iru banyak petlang namenta kata kai kepala banlong baki ba banlong tengi kwa ban kentu ban IMC ke sponsor ya ki ya UCM ba kumju ki EM in charge ki banta ba pia bakin pestet ke ni kam kan ma kata ngong pi nomor bali u kalong ba ni smutu ka kenom no ki ong hakti nang we circumstances compel mo komut menta lada itu kandidat wan akan konstituensi hoi tentang Ukraine Jaben Rio tentang Ukraine Jaben Rio utiang bakran Jaben Rio ufu ko unjob yang bahkan ka ka vote bang yang bahkan spirit kepada musim Jaben Rio hari Ukraine dan di polisian pak kinum Ukraine sepang ka Jaben Rio mak situ tang sengkran ka sepang ka Jaben Rio kindu vote bang jadi kata hi long apa politik tu politician kilawan long ngami i bakin dan kita kibelong kibanon kiban skam ka nongrem ribun sien hi kiba suka job election di long mo ya kata ngim don kam dai hok yang abangan kentho eki retang maki kin skutu eki jing temu bahan eki jing temu besni ke jongki habari bakam sanji pasima dari kumbok kau menta kalau ma bunsien kibrio hi ban kran idri Jaben Rio haki jaka bala bun khalajan kala sim jing ya laj no astang da kadang ke apa deng khalajan de kam don syuk ka solid bakin libut ini kandidat de kalong ba nak ajak beri jongi la ban mi kita gi Jaben Rio kin job itu konferensi de nak kata kalau ba hoi borok kata ka along komni umdi syuk ban ong ban nang ai lak syuk kanang kiu nang kiu kan de di ban wat kelak konsi gnu nang penhiar ke jembun jogi niki kelak ajak itu konferensi kali kata